Ka seng ki samla pule ka Khasi Students Union halor ka jingthmu ban pyntreikam ïa ka roster system hapoh ka jylla Meghalaya ki la kyntu ïa ka sorkar jylla ba kam dei ban kyrtiang dien, hynrei ka dei ban ïaid beit shakhmat naduh ba la pynmih ïa ka. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u President ka KSU seng kmie, u samla Lambokstar Marngar, u la ong ba kane ka mat bhah thungkam thungjam kam dei shuh kaba dang thymmai. Hi dang ïakren shane ka kam, kane ka mat jong ka bhah thungkam thungjam kam dei shuh ka mat kaba KSU ka dang long thymmai ka kam. Naduh ki snem 2002, 2001 ba don to ka central movement, ka dei kawei ka mat ba ïakren. Ngi ïohi shibun ki jingdukh. Hooid, ngi sngewthuh ka long very sensitive, ai bun ba ai bynta. Ki don ki jingwit jingwat, nga tharai phi tip kham ma ki tak kita. Ka nang batai kham jngai. Ïakren ïa kata ka JAC mynne ruh la don ki ai jingmut. Hynrei haba hadien ba ka jingmih jong kane ka roster system, hadien ba ka don kata ka mukotduma hapoh High Court, ngi ka khap lut ïa kane. Te hynrei long ba ngi ïohi ka dorbar mang tyngka nongshong snem ruh, don myntri ba ong ba ngim pat lah ban thep ngi post ba ka don kane ka roster system. Te ka pyni shai ba ka sorkar kam pat lah ban rai ka lynti ba dei ban sdang nangno. Hynrei ka nongrim jong ka KSU ka long ba yn ai kyrtiang dien naduh snem 1972, sdang ne shakhmat ka treikam. Lada ki sdang ban tih ruh 972, ngi sngewthuh kata ba ka don ka jingktah ba shyrkhei ba ïa ki khun samla jong jaitbynriew jong ngi ka liang ka kam ban jam. Te nga kren na kaba shai ka long ba bun ïoh lehse ki ong ba balei ngi sngap jar, ngi khlem sngap jar, ngi la pynïaid na ka jong consultation jong ngi ba ïa ka syllok bad ki ruh pokma ki nongshah aiñ kiba la kham tip kham ngam jylliew ha ka kam. Ngi la pyndep na ka jong kamram. Hynrei ngim pat lah ban ïathuh ba ïa kaei ka lynti ïaid ka jong ngi, hynrei ngi la ïaid kum ka seng ïa kaba bha tam ngi pyrshang ban leh. Namar kane ka kam ka dei, kam dei ka kam shimet, kam dei ka kam tang jong ka KSU ba ngi shu rai man la. Dei ka kam ïap kam im jong ka jaitbynriew baroh kawei. Te ngi hap sngewthuh kano kano ka kam ngim lah ban shu bam jakhluit. Te ngi hap ban ïit ki lad ki lynti kiba kumno ïa kaba ngi lah ban ai jingmut sorkar kaba bha tam. Te hynrei kaba nga kwah ban kren shai mynta ka sngi ka long, u paidbah jong ka jylla u la jied ïa kita ban long kita ki legislator. Kam dei mo ka kamram jong ki ban pyrkhat bha ïa ka kam. Lada ka sorkar yn ai bor ki shu te ngin rai noh mynta mynta. Hynrei na ka ram, na ka liang jong ka seng nga dep ban pynsngew sha kine ki nongmihkhmat ba dang dep jan jied thymmai ruh ba ki dei ban leh ei ei kaba bha tam. Te la ki rai bakla ïa ba ma ki kin shim jingkylli, lada ka mih kano kano ka kynrum kynram ka bym wanrah ka jingbym shongsuk shongshngaiñ hapoh ka jylla. Kumba kren u nyngkong, na ka liang ka seng nga dei ban kren shai. Ka jingkha jong ka roster system ka dei long ba ka mukotduma ba ka High Court ka lap ba naduh 1972 kam pat don ka roster system. Hynrei kam shym mut bad ba ka jingpynmih ïa kane ba sorkar kan rieh tngen ba kan leit ong biang ba ngi dang im sah tu ka 1972. Kaei ka jingmut jong ngi na ka liang ka seng, ngan sdang nangne shakhmat. La ka long mynta u snem, la ka sdang naduh ba kha tu ka roster system. Naduh kha tu. Hynrei la ka ong ba ngan leit kylli biang nangta nga sngew ba ka don kaei kaei sha lyndet. Bad ba ka jingtieng, bad ka jingsngew u dukha mynsiem ka long kan ktah ïa ki khun samla jong jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi, ka sdang ba ka marjam. Kan ktah. Te ka sorkar ka dei ban sngewthuh kata. Te ka kwah ban long kaba mareh shakhmat. Ai sorkar kan shim ïa kaba tam. Te sorkar ka ïaleh ban mareh shadien te ngi ruh ngi hap ban ïa mareh lang kan da ka long da ka lynti.